sa season 4 lang bagani ka video ngakot ngawer ban abdiang sau bai pi ki long kami ki long pa ki kun samla sinang berkentai hang ne po ko bri hiu trap kai kata ka benta lani kai kata ka subject ka mga kwa ban wanra lani kwa ban kren leng pa kani ka video kani ka por hakmat jogi lang iwe pe iwe namar bangila yo ibat ngila saki kai ka bajie hakani ka sngi ngiyo ibat ni saki bakawai na ki political party kabadon hang ne po ka jela ka jongi kata the voice of the people party ka VPP kami syakmat ban turu sekretariat ban dawa khmat jong sarkar ya kata ka mat jing dawa ka jongki haling ngiyo ya ka jing sya khang lenti ngiyo ya ka jing sya jrong keti kat kita kinomik khmat pat ba jong ka jela nang ni na po ka jat meriu ka jongi lesi bun ki pat ba nong snong ki bayu ibat ki basaki ya ka bakum katei ki don ka jing sokta ki don ka jing somong kham tam lelei le singila ban ong ki pat ba nong snong na ka tuke konferensi ka ba unong mi khmat jong ki isya kata kati isya jrong kati hagi bor apahra jong ka jela ka don ka jing somong ka mensim ka jong ki ka don ka jing sngau rem ha ka jingmut ka jing perkhat ka jong ki ka don ka jing sngau bitar ha ka juk ka por ngila ban ong pat kadairu kajing insult ya kinong shongnong jong kita konferensi iba kinong mikmat ki jong ki kisha kata keti dan kisha jrong keti ha ki bor apahara jong jela hawat ni so tu ba kini kinong mikmat pat ba kila yo ya kata ka right platform ke jong ki ban keren po assembly tehen rei haba kimi yo ya kata ka opportunity pat kim ban se ki haban wat da kilat kilenti lah kanu ke jaka lah kanu ke benta ki hab ban mi syakmat ban pensngau lane ban dawa ya kita kimat ki baki so don kam namta ban wanra ya kejing singan jong ki pada nong sosnong hapo ke jela lagi dei ki nong tri sarkar lagi dei ki nong tri business lagi dei inu ki badai hang ne po ke jela badle se bun ngi ki pada nong sosnong ngi bu ke jingkeli balai ke ni ke political party balai gini ginomik mat padba ki hab bantul sepos sekretariat hadu bakin sya le tokmet haki bor pahara jong jela donap dang jongi ki balatip bat donap dang jongi ki bompatip hendrai ngak sukwa ban pensayang ne kalong kani kesngi kadai kesngi hakaba balai ki hab bantul sekmat bat kitur sepos sekretariat ban dawa kemat jong sarkar ban thung kambiang lane ban reinstate biang ya kita ki officer ki bakas sarkar MDA kala wengkam no eki ki bakas sarkar MDA kala wengkam no eki bat balik ke sarkar MDA ka wengkam no eki nila ban ong hang ne kat kom ke jingsau tu ko jongi kalong kini ki ki officer ki badai ban tokit ya ka kam bam sap bampong ni na po ka jela ka jongi ki badon hapo ka sarkar MDA di namar ba ka sarkar MDA ka don ha ka bor kala ban weng kala ban thung dai lor kata ka nongrim ki wengkam no ya kini ki officer kenang ba kata ka jinglap lenti jong kini ki officer ya ka kam bam sap bampong jong ki katu kat ningut kanum pau perthai su ngila banong dehenrai ngisngau kemen bangin yoi bagi don ki nomi kemat ba ki badon ya kata ka jingkit kli ki jongki bat ngaj scam ba kawan ra ya ka jing sngau singan wa kita ki officer sarkar ki batre yang ne po ka jela ka jongi lada ki yoi ba kita ki nomi kemat ba kita ki nong thau an jong ka state ka jongi ki mi syakmat bandawa ka justice ka jongi namar ba ladaki officer ki badai ban tokit ya ka kam bam sap bampong bat kam tam lei ha bakila stang ban lap ksai ya kata kam bam sap bampong no jong no hang ne po ka jela ka jongi kam tam ki balong kita ki legislator ki balong kita ki nomi kemat ba tang namar baki don ha ka bor sarkar tamlar ki don ha ka bor ka power ke jongki kila ban wengkam no bat ki thung no le se da kita ki briu ki ba ya so thu jingmut bat ki bala ba pen ko ngu maki kalong ke ke jingdu jingkermen bat kalong ke ka ba penritmen sim ya kita ki officer sarkar ki banang ni nepo ka jela ka jongi bat ngila ban ong ba ka dairu ka wei na ki but ban pen skap jar no ya ka hok bat ke jing sisa de hajaka ban wan ra habasyit habasai ya kita ki kam bam sap ki kam bampong kabamut lada ki la ban wengkam no ya ki officer patung kam no da ki wei kemut hangta kata kam bam sap bampong kala suja la kaja
bat hang ta manu ban jot ka jingjot kendai nam ta ka state ka jongi ka jingjot kendai nam ta upat ba no sosnong jong ka jela ka jongi te haswa bangan penkut hani kalong ko ki pat ba no sosnong ki bai e jong ka jat ban riu bat jong ka jela ni dei ban ken mau manga bat mapi nyim don bor ai ruem bangin le persyak bat ka sorkar hanrei ka don pat ka bor ka ba kham khlan tam ka syong hanga bat api ka pamut hakata ka sisin san snam laka dei haka election MLA laka dei ka election MP laka dei ka election MDC ka don ka bor hanga bat api bangin rai ba kiba kum kino ngin pha ya kita kibriu ki ban long ki nomi khmat ki jonga ki jongpi bat ban yalam ban sensar ya ka jela ya ka jat ban riu ka bi ka jongi hato ngin yai pha ya kita kibriu hapo parlimen dan hapo assembly dan hapo KSADC kom kita kibalong ke jinglong kom ke sorkar MDA laningin wengno ya kita ki polisi lani ki ideologi kibalong kom ke sorkar MDA kaba wat lada tang namar baki don hakabor ki persang ban pen sngap jar wat ya ka hok bagi jing sisa ki persang ban pencak klep ya ka hok bagi jing sisa da ka baki persang ban wengkam no ya kita ki officer sorkar ki persang ban expose ya kita ki kam bamsak bampong don hapo jong sorkar MDA de leng ba ka diga video nget scam bagi pat ban no senong pila snotu bat pila syai habi de bekane ku blai sipun ngin sekenduk pat aku